Hublay sebatan ni pi baro hane ka step sho bangini sedang ya keji rajungi tengini pas number ka ba hinyau number ka ba hinyau da ka jingkmen ngingo yami da ka jingkmen ngingo yami burom blay jing itanai kum sentiu adonut kan pleshami uskingen yat pai yakilo ka popen prano jing dum jing ling open wide go try I jing meto pen yo jing shai ski hangi pen shai jing thao jong me ki ai men lam den per the ya me pen pao klur bat angel rai sur ba bang ya me ni ngo bat pen kra ki lom ki kla them ba lom ba ki pen tha ba du riao de ki sim ba rai ki ki wa ki khat ban shat men ha me u ba ba ma be me ai ker khu klem ten kai jing men jing im na me ni shlei me ai hangi jing suk jai ab lei u ba u grace u try ba ro ba i long jong me hi kai ya ni jing in ba lai the hangi jing men jong me nghiên bách những vai cả ba lại phun rồi jing in you play ka long ham crow ya ka ba te le dun ba ta ka kham jrong ya ki khot ba pa ba ya ka
hakane kapor nga aingo yau try baula riula sumar yangi hakisngi balalet hado menta ka klepman kaptam menta kasngi ka long kasngi bakarpang nak benta ki kentei kumba ki khot ka women's ministries emphasis day te nga khot ngobha ya phi sha kane ka jeseng jongi menta kasngi bat kumjuru nga ai kuble sabatan ya phi baro hakane kapor shuaban sedang ngin ya pule na ka bible jongi na u yoanes lenong ka bakhat sa khot ka ba ar khundai diminta nga la ya thu hapi shuwa bakanja ba anda kaja phinyo nge sashisit diminta nga la ya thu hapi shuwa bakanja ba anda kaja phinyo nge to ai boblei on kurkhu yakini ki chimpule tongin phai saka jingrai sedang ka jongi na ka number ka ba sanspa lai pusan but anda la dep nga khat ya image dei phi bain duai shi pai jang u jisu renti barola habari gatu rai yang intershapran kristu kapten jangi umadan bertam syata jingjab hitiau yangi un yalam lakat makanan jelele watken ran shania tang jisu dei mau bashan hajing syakriya dan kakam kerhai kibahaban kripat pensyai kibaswai mankas ni kaporhi yungin kintinam syata jingjab hitiau yang inun yalam lakat makanan jer lele watken ran shalya tangu jisu dei mau bashan syaprang tengin nantur hakal yang utrai ya lab ya kan gospel ya ruha jing syai hukum jang ngin le bai nang akan dam syaka jing jab hitiau yang iun yalam lakat makanan jelele watken ran shalya tang jisu dei mau bashan tu pendam kli jing duai ko kpajungi babnang hakani ka step sebaton ngi khot kerpat ime ba mendan lam kat bat ngi hakani ka sab school jongi bat kumjuru kat ba ngidang yat chakmat pha ya umensim ba khoi bondan lam kat bat ngi we pi we ki ba ya shimbanta bat kumjuru ki ba ya snap lang bat kublai shibon mela pendap penbiang manakasni map ki pop engkang jungi pensusi ime parabor ngi pan hak teng Jesu nong pem jungi menta bahala kata amen. Menta ngini yo sngo ya ka mission story jungi na Miss Inri
le sebeton ipi berok Commission report mentah katayo ka kren shapang ka jing shampang ha ka jing jinjar kadai ka ji tukana ka bawan na kari Ireland bat kadai shapang u Axel Dominguez u baladap lifeway snem loong ba men ba ka men jung u kaladap khat sau snem kala penyap yalade bat kani kala pensusi ya ka kemi shibun te ka kemi jung u namar bakalayap kani ka kun kenthe jong ka kala thmu banyo pade de we kun kenthe pen ban kalayo di kun senrang u bade u new Axel kata kala pensusi thang biang ya ka kemi tu Axel ularang ba haka nong red faro ka badon ha Portugal rengkat bat u hemen senrang jung u batam kendai snem ya Ukpa jong Axel utre hari Arab kum unong bela snayeng. Kekemi jong u Axel ka susosi lenter. Kani ka jing susi jong ka jaka bakan kam nang duna re kadang sosi susu namar ba ukpa jong u Axel upelait san shieng ya kekemi jong u. Bat u men jong u ru ulami no na yeng. Nangta kakemi jung u kalayo sa kajingpang bampong porbo Axel uladap katway snem. Te hadian u Axel porba lapang kakemi ulalisa no bat kibhayeng basem jung u. Te kakemi jung Axel kadai kabriyo kabam julet jiaseng. Henry Axel nama ulisa bat kibhayeng jung u kilayalam jaseng yu man la kasngi robiba. Hangta ulatip syapang ublay bat ulas sedang dua yu ublay bon pen kia no ya kakemi jung u. Henry hadin as nempat kani kakemi jung Axel kala klat no. Kata kala long ke ke basusi ha ka jing im jung Axel. Tu Axel nama bola sedang ban nge yu ublay. Ulas sange no ban lek jeseng nama usnusi ba ublay klem jubat ya ka jing dua jung u. Tu kupa jung Axel ru lawan pai na ri Portugal bat u Axel u lele sa no bat ukpa jung u bat kalong yeng ka bat mai jung u ka jing im jung Axel kam long ka batte lakam por bu lek puli ha university lalong u khna u bale kam kai la sedang bandi ikikiat yaki drugs ba la sedang ban snap yaki jing rai ki basni ba la sedang ban mani yaki ksut haba u Axel u ladap arpus nem la sedang ban rap yaki ki ba u la bed ulakwa bensange bandi secret bandi drugs Henry kata kalalong ka ka ba yu nama ulalong u nong di u bakirni hakawai ka por u Axel ulay yo sngew ulayo jingte ba uni u way no ki parlok jung u ba junge bat u baju di drugs ba ula sha pen baptis kata kala pen lengo yo Axel bo uni Axel ula kali u parlok jung u kumno mekela bat bale ba usya pen baptis uni upolo jong Axel ula juba ba ula ngalapuli ya ka Bible nangta u Axel ula yatho uni parlok syapang ka jingshem ka ba utieng ya ki mensiem ki baman bat uparlo jong u Axel ula ong ya u Axel bale mempuli ya ka Bible te u Axel ula sedang ban puli ya ka Bible ba ula sedang ban duai ru kadba Axel upuli ka Bible ujuyo sngewi sur ibaret ubakentu ya u balay bam i no ki jinglong ki basneo ne ki jinglong ki jingdon ki bakerni ki jong u ulas dang ban i ulas dang persang ba ulas dang ban i ikini ki jinglong basneo jong u te ulala sendon ban i ikini ki ki jinglong ki jong u uju so tenat menta ban puli ka Bible ula syamba ha Genesis kalenong ka balay ublay ula pen i ba syum la i no yu ubreu ha ka jing klem jong u bat ublay ru ula bo e ka jing impat na ka benta jong u ka jinge jong Axel kala sedang kiu bat ula yu i ba ublay ne ka Bible kamde ka balong puriskam kibenai kilayat bot Axel ula pas ya ke university bot ulami no na kasnong Faro bat ula sa no sa kasnong Dublin ka badon hi ha Ireland
ula tre hangta kum software engineer. Hakawai kesgi new polok jung ula aya ke link shapang ka jing yalap ha YouTube ka badai shapang ka jing sedang jong ka pop. U Excel ula sngu tenat ba ya uni unong kren u badai na kanyam 7-day Adventist but u Excel ula wat shu shapang uni unong kren na YouTube. Hindray u Excel habau yu sngew ya unong kren habau yalap shapang pasngi sabaton kata kalalong ulak kentai ya kata ka jing hikai namar u sngew bakade ke ka bakhala. Hindray kata ka jing yalap shapang pasngi sabaton kadon sa ka jing mut jong Excel. Man kapor ba persang ban klet ya kata ka topik shapang pasngi sabaton ka ukan mau bet ba ukwa ban tip shu. Teu Excel sedang banwat shu shapang kasngi sabaton bat hadin ulalap ya kajing shisha. Baru Excel ula pediang ya kabalang 7-day Adventist kabadai kabalang jong belay. U Excel ru ula syapen baptist haba ula dap apun reus nem. U Excel ula wat ya kayeng mani 7-day Adventist ha internet bat ulalap ya ka bat ula sedang balik jeseng hangta bat ulat tip shu shapang kajing shisha na ka Bible. Menta u Excel ulong ubak kemen kum ka kurim jong ka Joanna ka badai ka nurse na Brazil ya ka ba ulak kendo ha kayeng mani Adventist ha Dublin. U Excel usdang bansutu baki eki ba u jinjar por badang kena kamday na ka benta jong ublay Henry kadai na ka pop bat ka jingle boman na jingle bakla jong u. Menta baro arngut shilok kia tre da ka ba ai jing hikai ha ka jing pule ka Bible bat kia rap ha ka kambalang. Kia iduai ha ublay ba un pin ya ke eba ukwa ya u Excel bat ya ka lok jong u bakin le na ka benta ublay. Kublay shibon ya ki jingken show bakalai sabaton jong usnem arhajar ka anyew. Kabalayara ban sedang bat ban seng ya kayeng mani bat community center hasnong thamai u Excel ha Dublin Ireland. Blay shibon. Kublay shibon missionary ya katu kajing tu khana jufi menta ilapoi sha kajing lum ya kijing ai ngo jong ni. Kumne ablay pa jong ni bamne ai nguk khmat cho me ha kene por ba ngi la ban ya wan ha yeng ba kan tang khot ka jong me kat kho trai kene ki jing ai nguk jong ni wat lai long khliat ba ngai skam ba me men pediang trai ha sang tip ba pan bot ka jong me kat kho trai ya ki to ki ba la no ba di ki bom la pan no kum chu kat kho ki khna ma kin yo pat ban no ha wi pat pot terus ngau pai kini gini khot ka chakri jong me hana por ngada bukti pan katang ji sum amen. Menta ngin yo ka jing roi pedeng ka jongi naka ka jing roi number ka ba south pa khat khanda. Yengs kem haki kular Kristus im jangan leng baki bam jukut kisawahana buram haki bajram tam engan yaran yengs kem haki kular jamutran
benta nginyo ya ka sabat class jongi na I Miss Rikinti. Hakani kapon kabanai kublai sabatan PWP barra sai senpat kumbala khat sabhada ina yalam jongi but hakani kapon ngakwa banai ngu iblai kamtam ba ulari rasmaringi ikisngi ki por ki balik no but hadu kani khlemat mangadap la kajing kemen kamtam hakani kapor kadai kasngi kaba mangi kabalang 7 day Adventist barra shi teluk kaprathai ka rakhe ya ka Sni jong ki kentai lani ka Women's Ministries Emphasis Day kumbangi ong but kadi kasi ka bakrpang na banta ki kentai ti nakaliang jong ahi nga ai ble pi baro but ble drangkat lambat pi kat ba pi ya pet but ya sngap e ka ktin nga jo ble ha kadi kasi baro si ti ban sedang nga kelas ke jong nga skwa ban tang ni pandemic ki jing dwai ki jong tini dwai Okupa jing ba baneng ji subai e session part ngai ngu eme ne kapor kublai shibu aja derkat jong me gaji im gajong ibat ngadwai kham tam kani gasi bakarpang jong I kinthai habaro shitlup ka prathai ka ba ni rakhe menta ka si to man ai hangi ka man siam ban treasure raham na menta ka kam ga jong me yarap yang ashibinta bangan shim ka class ngatip kamlong ka besuk ban batai hindrai nga dua minis na ai kham tam yang wa kumnu ngan ngala atrai ban penshai pat sheki basngap ishakri babun ki jong me to men map ki pop ki light jongi baro adwai ka teng jisu na pen em jongi amen Macam tu yang dinang sudah panpuli ya kalendong ka baship ho ka sabat school ka jongi but hakani ka step padengin page ya kalendong ka bakhatway kat lenong bakhatway menta ka step ka kan shpa ka bible bat ka jing tho pa habangi ong ka jing tho pa ka bible ka kran shibun ke ki baladap cha ki bansa ja but Niyo iba kidon shibun ke ki bajia mentaru khamtam hakini kisi ba mentangi ishibun ngamen kam man batai phi ke bible ka kren ke dei ka bashisha bat ka bajia shisha bat habangi kren shpang ka bible ngitep ba ka kren bet ya ka ba ublei udan na menta ka jing thmu ka baha ka jong u na menta ka jim jong iwi pi wei lada ni sha shkor bat sngap e ka ktien ka jong u bat ni lek akum kaman ka jong u Hakani ko por ngit pet ka jinge puli dukat kan mau jongi menta ka step kan dei shpang dukat kan mau phila ban puli ki bible ki jong phi tada phi dan hayeng so bha ban shimi ka bible bat ngakrpa de phi ba phin pet how Daniel prakhat saw ka kren shphang ka dukat kan mau ka ba ong kum ni bat ula ong hanga hadu ar haja lai spa sngi Anda kumta ya kata ka jaka kentang on pen khot no ngan am basi sen ya ka dukat kan mau ka jongi menta ka step bat ula ong hanga hadu ar hajar lai spa sngi anda kumta ya kata ka jaka kentang on pen khot no bat nginya chkamat ka bang ini puli lang ka crunch phang ka ong kum ne ba ka ki jingi tho pa jong ka bible ki long ki bedan kam ya ka jingi ba commission jongi Kijing tu lupa ka penbiang iki sakhi ki bas kem na shabar bat na shapo ban pen shishai ke jinglong ti kena ba bet jong ka ktien jong blai ujisu la ong ti menta ngala ya tho api shwa ba kanja ba anda ka ja pinyo nget nila ban sham mi kene ka khot ha Yohanes khat saw ar ko khandai phila ban pedru Yohanes khat lai ba khat khandai ka jingkli ka badon kam ka long kumnu ngin batai ya ka jing tho khana ha ka ba bet Kenang bagi niyo atip haba ka jing thu lupa ka wan jalong kata ka ni ka jingli ka ba bu ha ka ni ka step minta ka ni ka class ka jongi tengin ya shoot wan da ka ba ngini pen la ong ru ba ha ka por jong ka jing pethamai niam kinam pethamai niam ki la bu e ka jing start history ka ni ka jing start ka dei ka jo ka ba Daniel ba Yohanes ki la pen kam ko mushabi ya ka jing petai jongi but Kajing start history haka kayo kajing tho lupa kum kajing pendap ka banang yai jia ka bala pendap haka menor bat kan kot da kahima bam cukut jong blai kombang ong mene habangi ong ba bangi puli masim tayo shphang ka bible kalong ka balong kum ka history lali kajing bo chikima ka iki bala jia haki por ba menshua bat hakani ka por ngin pet menta ba ka bible kum kajing tho lupa la ong ba ka Jing start history kayo ka jing thuk lupa kum bang ong menne ba la kadon ka jing pendap ka banang yai jia bat
Kabala pendap haka menor haki leksi haki por ki ba menshwa bat kan kut da kahima ba mencukut jong belai bat nginget scam bangi kum ki kon ki jong belai ki kristan ngi yo ka jingi kai apo ki balang ki jongi ba ka ai ka jing lejeseng ka jongi ka jing sngap ka jongi ka jing shashkor ka jongi lani ka jing trishtam jongi bangi wan si jeseng kamut ba nginam yo jepet em lani bangin long sa kum ni handrei la ong bakat kum ka bible ka hikaya ngi ba ka jing bishar kan sawan kasi khado kan sawan ba ujisu un sawan bat kata ka hima ka babam cukut jong belai kan sawan bat kan kun am bangin shi imsa kum ni kum ki breu ku bangi long malakasi lani bang lese bangin long sa kum ni lese bangin shu khlan sa lani ngin shu pang sa kadon ka por ki baro bat kum ta ka bible ka hikai ri ngi kum ba kadon ka jing sedang bat inget skam ba ka jing kut ru kadon bat hantar kum dei ka ba ngahi ngakran lani nga ong ba ka kelas ke jengim ta step ka kran shai bat ka lai tho lu paru ba ka bakut kan sawan nang tangin ya puli ru hak kani kata yau shpang ki rishat habangi kran shpang rishat udai bas kam habangi tep bangi kasi pedan kam habangi shna ya ka yeng jongi le si da rishat dieng ladi ban pen scam kuno penne ka yeng jongi kilong ki bas kam but hangni rungye puli shpang ba ki rishat ka jing patai ka jing tho lu para ka jing start history ngidei ban yo I haka history ya ka jing pendap jang ka jing thu lapa ban tip I ka jing tray bat ka jing ta jang ka jing yakhe jang ka jing pen thamai nyam bat ru ban smo tho I ka jing san jang ki jing ja ha ka jing pen bet ya ki hima ha ka thama jang ka jing ya le bakra bat nang ta pa de hang ni ru ngin pet ba la ong ba mangi kum ki kristan kat bangin nang yo ekalat ka bangin puli kham tam hani ka tayo bangi puli spang ka kitab jung Daniel kaba ya tho lepai ki balap ja ki ban sajaru kumjo but la ong bangi di ban yo I haka history ka jing pendap jong ka jing tho lepa ban tip I ka jing tray ba ka jing ta jong ka jing khi jong ka jing pen thamai niam bat ru ban smo tho I ka jing san jong ka jing ja ha ka jing pen bet ya ka hima ha ka thama jong ka jing le ka bakra but hakani ka por ngin ya chkmat ngin pet pat ngin poi ka sining kong haka sining kong hang ni ka crunch pang ka history bat ka jing tho lepa tokin pet ka nongrem jing batai ba ki 7-day Adventist ki penan kam haka jing puli ka jing tho lepa ka Bible lakhat ka historicism kadai ka jing batai ba bon ki jing tho lepa ki ba crowd jong ka Bible ki bod ka jing lat lo jong ka history ka ba klem da dan jikat na do ka menor ha do ka menta ba shado ka lawai kani ka jing batai ba bon ki jing tho lepa ka hikai yangi ki ba crowd jong ka Bible ki bod la ong bai ka jing lat lut jong ka history ka ba klem dan jingkut kata ka long ba na do ka menor le si ka ba le ki por ki ba le ha do ka ba menta bat inget shado ka lawai ru ka ban sawan kaya suriam bat komno phi la puli ka subject history hapo school ngile hakani ka rukam na made kumta ba ka Bible daladi ka batai kini ki jing tho lepa na ka benta jongi amdan ki wei pat ki kat la ni kino ki wei ki breu ki bala ban batai lani ban hika yangi ban pensisha yangi ba an amdan kata ka jing tho lepa ka ban saja hendrei ka ei ka ba ublei u la ai haki nong tho ki bastat ki ba u la ai ba la prasad man sim ki nong tho chu shapang ka ei ka ba le tho lepa nginget skam ki dan ki ei shibon ki bala dap ja ka ba menta ka badang dia bat ki ban saja ru kumjo nang ta la ong ru hang ni ba phila ban puli nau Daniel lenong ba ar ka dekat ka ba ar pnyo do saup san terte ki benta ayu ka ji pha snio ki ba kedau she ka ji pendap ki banang ja klem don bor phila ban puli kumbang ong hau Daniel ar pnyo ka lenong ar ka lenong ar pnyo ka dekat hado saup san ngadam besa shi sien phila ban puli hi haye ar ka lenong bat ar pnyo hado saup san ka dekat hakino ki rukam bangi dan ba ka Bible hi daladi ka pen iangi kumna ban batai ke jinga tho lepa na ka benta gi si ke bakhat do kanu kalong ka bas ngau shep tieng lada ngi pule lani ngi tip ike ka ban saja andrai lada ngi shania abaj ha ublai bat lada ngi bot bat ngi iet bat ngi sumar ki kum jong u ngi nget scam bangi dan kata ka jingkerman ka bas scam ba ublai un pen em mi ki breu jong u lada ngi le bat ngi bot kat kum kaman ka jong u nginget basibon ke jinja ke laja ngi bon ngi mat ke jing jing sungsi ke jing shakran ben ngi mat ke jing pang ke jing stam ke jing
accident ki ba pher ni ba do no ki le si ki ba yet ba than jungi ngi sngo ba kala akut hangi ka jing em ga jongi le si ngi sngo bangim dan lat shu da kum bai pat henrei ka bible ka kran shai ba u blai unmi no engi ladang i phai ki khmat sha u bat ladangi tip ya kata ka jing tho ka ba blai la hi kai ngi lang ba ka ni ka jing tho pa hakani kal nong ka bangin ye puli nau Daniel nang tangin pe Joshua akal nong ka baar hang ni Daniel ka kran ru shapang la ong bangi yo I ba ya ka hima Nebukadnezar la I tho da ka khle ksial kum chau Daniel ui tho ya ka Babylon kum ka hima ka baning kong Daniel ar lai pu pra nang tau Daniel u ong henrei hadin jong mi kan sami sakawai pat ka hima ka balai pila ban syam hu Daniel ar lai pu ndai nang ta sakahima ka basaw pila ban syam hu Daniel ar saw phau kini ki hima kinwan kieu ka wei hadin ka wei pat klam dan ki arta ki balat ya ka balabatai ha ka durble bala pho sniu namar ka wei pa ka wei na kini ki hima ki yang parshida ki benta ki bakrau jo ka met nado ka khle shadow ki shimpre akjat ki ya so lang kum bagi por ba ki history ka ya so ban batai chai ka jing pho sniu la ne spangkani ka kitab ke jauh Daniel kalong ka ba adu ka ta kham tam yangi ki bam shem la yo ban puli la ni ban wat bnia ya ka jing puli ka jongi lese ka khtien ka jong blai kalong ka ba bangan batai ha phi kat kum ka jing tho ka jong blai henrei ngai yang hang ni na ma ka di ka class bat nga penslor ya phi ba pin kam mi ka bible ki jong phi balada phi don kanu ka jing ani kenu ka jing sngo arta tien ka jong phi ho ngimla ban ya syam kumni ngimla ban ya sam lang la ni ban discuss lang ya ke bangi kwa le se phi tep khamba ma phi kwa ban ya sam ring ngim yo ekani kalat te henrei nganget scam ba ublei sa pli pat kalat yangi ba pandang iwan phai pat shiyeng mani bangin yo ban ya krani ke ba ngin sa pen shai damar ke bangi le para banget habangi don ngin ya sam lam shiki wei ban ya te iwei ka long ba kat ba pidon ka por to pin bo ikijing kili pin bo ikijing mot jiprakhat ki jong phi long ba ka ni ka kitab Daniel le se ondangi yo ikalat pat ba ngin wan she ka yeng ka ba khoi jong u bangin yo ban ya sam bat ngin yo pen shai kini ki jing thol pa kham shai shu kham tam le se ne kinong ya lam balang ki pastor la ni ki taban basan bat kirang ba balang ru kum ju ba la ong ru hang ni ba how Daniel nyo wat pra hakajaka jong ka durbelai la penin kam de ki dak parshi kimra henry ki kran ba hi kai pat ka ju kapali hadin kapali jong kini ki hima perthai kayat bet gram penthut la ong ba how Daniel lenong ba pra pa de ki dan slightly kila sedang ha ka por hendai kila ya lang ba ka history hadu ka por menta ba hadu ki sngi ki ba khado jong ka lawai hadu ka jingwan RCN jong jisu ba ublai unseng ya ka hima ka babam chukut jong u la ong ba kani ka jing thu lupa hangni ha Daniel la ong ba kila sedang ha ka por hendai kila ya lang ba ka history hadu ka por menta ka bangi ru ni dan menta ngi im menta ba hadu ki sngi ki ba khado jong ka lawai ba hadu ka jingwan RCN jong jisu bat inget ba ka jingwan jong RCN jong jisu ru ba yang ngi lai thu lupa ba unsawan kam shong hangi ba ong bangim tip hendrai ha ni tip ba jisu unsawan kumta ka dur blai hau Daniel ar kalam nong pada la ong ba bat ka jing itu pa ka teng jong Daniel bat nyo bat pra ki ai ka nong rem jong ka history jong ki protestant ha ka jing batai pang ka jing itu lepa ha ka bagi 7 day Adventist ki dang bat scam ha do mta ka singi nang ta phila ban puli ru hau yo anes khat saw at ndai ka ong ba ka ik bu jisu ong ka bayarap ingi ban song tho kumno ka jing itu lepa ka trai kam pila ban puli nau yo anes ka lenong ka bakhat sa bat ar khundai ta video ni ki bible jong phi ni puli lang ye kane ka lenong ngin pet ka ong ayu khat sa wat khundai ka ong ba ti min tang le thu a phi shwa ba kanja ba anda ka ja phin yo ngai an puli sa shi sien ti min tang le thu a phi shwa ba kanja ba anda ka ja phin yo ngai bala ong ba hang ni jisu la ya tho lupa hangi ba shwa ba kanja le se ki banja hangi jisu la ya tho lupa lakran lupa bat ngingai badan shibon le se ki batep ekten jong blai ki bayo aji ka hiyen ki sam la ne ki balang ki jong ki le se ki bat ya kata ka jing tho lupa bat
kim sngo phala ya ke ka ba nisham la ne ka ba jia mentah ka prathai ka ba mentah rei kila tip lupa ba kini ke baro da bethu lupa bat kim sngo phala ni kim sngo aratien bat ngi skam ba kidon ka jini ak skam bat ublei ba kidon ni ta ka jinkerman henry ki bam tip ya kata ka lesi ki bam chupuli ka bible lagi bam chukwa bat ngap ya ka jing sneng ka jing tu ya ka kecing jong blei singin sngo phala bang yo i kini ki jing ki wan kini ki jing ja ki wan le singin ong balai ka wan ja le singin ong balai kum ni hin sngo phala rei ka jing tho lupa la mana keten jong blei ka lai tho lupa ba kin don shibon ki ba ja ka prathai ki ba minta ba ki prathai ba min shua ba kum jo ka ban sawan ja ru jo bat minta ba dengin pen ha ka si ba ar ka kran shpang ka wei ka si ya ka wei ka snam Ushabi jong ka jimbatai ha ka history ka dei ka wei ka sngi ya ka wei ka snam. Bon kinong tho agis pa snam ki ballet kila pren kami kini kuru kam batai ha ka jinge tho lupa jong Daniel ba jimben pau. Kini ki kitab ki penmi ya kini kuru kam snam da ka jinge rap ki wei pat ki dekat ki babuan bat ru ka jingbot ki dei jan e ba ka jinge tho lupa hi. Pila ban pule ha ka pidon ki bible bat pi hajan pulei ki jingken kala nong ka khat saw ka dekat ka balai pusaw bat Ezekiel la nong ka basaw ba ka dekat ka bandrio kumno ba ublei upin paw ya kani ka jingken por ka wei ka si ya ka wei ka snam hakini dekat ngangai scam ba pinya pulei pinya sam la mikini kumbang ong pi ngimyo e kalat banya discuss lang hang ni le se banya sam ban penshai shu henre ngangai scam bat ngan duai ro ublei ba sin ka singin yo ban penshai kam tam kitu ki bam pat yo ekalat ban ngap ek syapang kani ka kitab jung Daniel le se wat ngaru ngakwa ban tip shushu ban long kham ngam jilu shushu ekani ka jing thu lupa le se kalong kabran kam kham tam yangi ki kristan ko baong ba ka balang 7 day adventist ka bakadang bat hadu mentai kini ki baro ki jing thu lupa tinga nge scam ka nu ngatrang ba ngin so thu ekani bat khnang bangin omlong kita ki kristan ki badu jekermen rei ki badan jekermen hadu ka si ka jingwan asin jong jisu Hakini kita kan ngila bani Ishai ke jumut jang ka wei ka si ya ka wei ka snam Henry kumno pa ngi penkesan baga pandan kami kani rukam kan snam bagi katu kat ni ki jing tho lupa jang ka Paul Daniel pila ban syam pila ban pulehi ban so tho shu naga Bible Daniel nyaw arusan ba Daniel pra khat sa kum juru jing pen pau khat wei kal nong ar ba lai khat ka jing pen pau khat wei ka jingpen pau khat aran nong driu khat sau de khat bat ka jingpen pau khat lai kalan nong bat san ka de khat lai tli ki we pat ki binta ba kong sani ba krishani kani ka rukam khen snam ka wei ka si ya ka wei ka snam hagini ki jing tho lupa jong Daniel ba ka jingpen pau ka jingpen kam ki dak parshi ka por ka bajalan e ba ka jing batai ki ba kamper ningkong ngene pet binta ka dak parshi jong ha jinglong jong kimrat ki reng ki ba yang parshi ya ki hima la ai jing mat ba ya ka poru de ban song tho kum ka dak parshi ya kimrat ba ki reng am dei ban shim jing batai kum ba ki long ki dei ki dak parshi ki ba yang pli ya ka ei ka ei kum ta namar ba ka benta ka ba bot jong ka jing tho lepa ka long tang ka parshi am dei bet kum ba ka long ti balai bangin shim bat khen bet ka por marwe kum ba ka long ka jubab shisha ka long ba ngim dei ban le kum ta kani ka class ka jong i mentali si ka long ka ba shai nama ki la tho ki batai shai ka ei ka ba ki dekat Bible ki don hang ni le si kan bahala dangan shu batai bet kumba ka long na mar hang ni ka ei ka ba ki tho ha ka class jingi ka long ka ba shai ba ngi scam na dangi sha shko ba sngat ka long bangin sungu tho shu ba ka ei ka ba ni kwa ka long stang la dangin puli ki ni dekat Bible ha yen jingi ya kitab Daniel le singin kham su tho shu nang ta pada la ong ru ba ka ba ar kum bon ki jinja bat ki hima ki bala kadau ha ka jing thu lepa ki kan thop ki por ba bon spa snam ka ba pelong ka ba e ban yo ka jing khen por shpa ka jing thu lepa ka ba bet ka ba biang la dai shim bet ya ka kumba ka long shi sen ba ya ka rukam khen ka wei ka si ya ka wei ka snam la pentri kam ka por ka ya ha bahai ka jinja ha ka rukam ka ba biang sbiak mare persha ka jing khen por bet kumba ka long nang tangin pet ka balai ka khat do ka jing batai ba phalai ya ka bala panan kam ha ka ban bo ikini ki por ka dawa ka jing batai da ka dak parshi ha ka wei pat kaliang ka rukam ha ka bala batai ya ka por ha kini ki jing tho lipa kum kanuksa ki dan ar hajar lai spa atli ki step bat ki jan mir jong Daniel pra khat saw
Kamdei ke rukam batai por kaba kumba kalong kani kapin pau hangi baya kani kapor kaba jalan de ban batai da kadak parsi amdei bet kumba kalong pila ban puli shu ha kum kanuk sa bangi dang sudah puling mentan ba kum kanuk sa ki ar hajar lai sepat lagi step ba ki jan miet jong Daniel prakat saw pet yaki pau tayo nyau pau tayo jong ka jing thulupa jong Daniel khandai lenong ar pusaw du ar nyau ngan ong biang pet yaki nyau pau tayo jong ka jing thulupa jong Daniel khandai lenong ar pusaw ka khat adu ar nyau ngia puli ba na ka jing mi jong ka hukum bantai pat ika Jerusalem ha du ka jing wanu khum sim Misaya Daniel khandai arsan lada shimbet bai kumba ka long ka jing khen kan mi tang rip khandai tayo lani tang shi snam saw banai bat shi tayo ka jing thulupa kam dan chimut ei lada shim ha kata rukam la ong ba amdei gumta ka jing ki li ka long ka ei ka banja lada gi pren kam bet ka wei ka si ka wei ka snam kumba ka Bible ka le bat ya ki nyu phau tayo ba ki long saw spa khandai pu snam kata kali ke jingkli bat ngin poi menta sha ka si ka balai la ong ka si ka balai ka kren shphang ka ba itho ya ka reng ka baret da ki spa asnam ki nong pen thamai niam protestant ki la itho e ka bo jong ka reng ka baret jong u Daniel ha lendong ba hinyau bat bapra bat nginga iskam na da pi puli ha u Daniel hinyau bat pra da pi puli ter ki to pin syam bat pin so tho le se kham ba da pin puli hi ya ka kren shphang ka ei bat la ong barki spa snam ki nang penthamai niam protestant ki ong ki itho ya ta ka bo jong ta ka reng ka baret ka yang ya ka ei bat manu badai kata ka reng ka baret bat kumta ter phila ban puli ru hau Daniel nyolan nong i wei du arpusan bat Daniel pralan nong i wei du khat lai du khat ki ei ki jing long ki baya dei kum ju jong ka reng ka baret habaro ar ki ni ki artli kelan nong kum no ngin itho eka kata ka jingkili ka jing ban penya pher ka e ka jing long ki baya dei la ki e ka jing dei hapreng jong ka Daniel nyau lenong bat pra lenong ni nge scam ba pin pule hayeng jong phi bat pinsa pa yang to ka e ka jing dei hapreng kita ki atli ki lenong la ong badan hadu nyau tli ki jing long ki balong kum ju hapreng ka reng ka baret hau Daniel nyau bat Daniel pra ka bani kong ni kwa ban yasam hakani dong baka kelas kalong baro ar ki batai kum kareng ka baret ka baar baro ar ki lendong hi ki dei ki bor pen sitam ben ki brio ka bamut ha u Daniel hinyo ba ha Daniel pra bad Daniel hinyo ar wei hadu apesan Daniel prash pa hadu apesaw bat ka balai ngin pet ka kren shpang ba baro ar ki dei ki ba pen kraw yala di bat ki bakran ben belai hangli fila ban shem ba manu kita ki bakran ben belai la ni manu kata la ni u uta li singin shimet ngin don la ki jong ki jingkili ki jongi la ni kindan shibon na pinjong phiru ki betep ki ekta ki bakran ben belai la ni ki bakwa ben pen sitam ya ki breu ki jong belai le se filate le se pindang wat jing tep le se pinsat tip ru kunju ba ki ekta ki bakran hang ni ha ka kitab jong Daniel nyo bat thra le tho lupa la ong ba kabasa pat bangin nya puli ka long baro ar ki thumu prasha ki breu jong belai hila ban shamau Daniel henong nyau ar san bat linong ba phra apusaw kabasan baro ar ki don ki jo ki kam ki jingle ki bai de kat kum ka por jong ka jinga tho lupa la ong ba kat kum ga jinga tho lupa ka le tho lupa ba baro ar ki ni kin don ya ka jo ka jinga dei la ni ki jo ki kam ki jingle ki bai de kat kum ka por jong ka jinga tho lupa hau Daniel hila ban syam nyau aksan nang ta pada pra khat lai hadu khat saw ka ban riu ka ong baro ar ki yai ne tat hadu ka por ka bakut kata kamat baro ar ki ni kilendong ki batai ki jing thu lupa ki bajia la ni ki ban saja la ong ba ki yai don bat ki yai ne hadu ka bakut Daniel nyau aksan apun riu bat Daniel pra khat nyau khat khandai bat ka bakhat do ka ban nyau ya baro ar asa penjat da ka bor belai Daniel nyau khat wei apun riu bat Daniel pra aksan ka history ka pen itho e ka hima ka ba meningkong ba ka dei ka Babylon Daniel ar lai pupra ya kata hila ban syam ba ka hima ka beningkong ba ka dei ka Babylon long bai ka ni la pen itho ya nang ba ka history ka ba ngia puli la ni la yo jing kai
Kabaat pada kadi kahima mit bat Persia phila ban Shem Daniel pra arpau kabalai kahima Grace Daniel pra arpway ka history badan ketian palat bahadian kini kahima ka pertei kawan sya kahima Rom. How Daniel kanar kayang play kahima Rom. Kabala beteng haduk kisla kejat ki bakhle bat kadau bertha kata kambut haduk kapor kabak haduk kareng kabare jong Daniel nyo kami na umrat besau Henry kabalong Shibinta na uni umrat hi. Ban kei kabangi kwa lembaga ka kelas kabanga yang ye pi minta ka step kadai. Ba tungi ye pule ye kani ka kitab Daniel ka ba banyo ba prakum jo khanang ba kumnungin. Sungutho khamsha shu ikta gijing thu lupa. Ben thu lupa li si kumbanga ong phingim don ye kalat ka bangi ye sam ngin ye kren ngin ye penshai we. Henry ngin pule ki ye jungi le se ba andang yo ye kalat sashi sien ngin la ban wanra ban pinkan mau ban batai khamsha shu ya kan ni ke kitab jung Daniel. Kabor ayu ka bami naro bat kabla peteng ya ka jisen sha kabla kata ikasen sha petai bat sen sha niam kumbana do hado syajar arspa andri pusnem phila ban pej hau Daniel nyolen nong arsan dan tang ka wei ka bor ka badai bat ya hap thik bat ka history bat ka jinga thu lupa kata ka dei ka bor sen sha le se phila ban tep ba manu ban u ei uta ba sen sha lani badan ha po ka bor uba bat ila dei kata ka bor ban sen sha ka bor sen sha laong ba kawan hapreng ki shipo tli ki hima jong ki rudom ki ba ha Europe bat larat ding khong bat pen do jaj sendan ya lightly ha naki la ban Shem Daniel nyo apsau kabor lesi kabor ta no sen sha lani budan hata kabor lesi kabaya phe ni ki wi pat hashwa jong u pila ban Shem Daniel nyo apsau ka pen pal ga jinglong bakhala ha ka benu jo ki wi pat ki jat lesi andan ta ubadan kabor kaban sen sha ye ki jat rio barok lesi ubadan ya ladi kata ka bor ban kumnu ban peningat ye ki brio dan ni ban mialam bakla ki brio dan ni ban hikai bakla bat ban lesi kumnu khamtam ban kren ben ye ublai la ni ba kwa lesi ba unlong to bakra bat ngingai scam bala da fi pulit tistai ka bible ke jong phi ni pi ka ban te phila lesi ban kili lesi ni ki pastor ki jong phi u ei tau brio badon ka bol lengba kani ka kitab Daniel ka bangi puli menta ka step nang ta laong ba utaru uban sa shar Ukraine crowd persya ubah kri tam pila ban Shem hau Daniel nyo arpusan shisha ken klapen krai di ruwat hadu orang ba jong topat ba Daniel prakat we daka baula shim no ka bor ukres ba la bujino daka bor jong ta ka bor jong u la pendap ya jing thu lepa shapang ka jing penstam ben ni kiriu kho jong ba khle tam Daniel nyo arpusan tina utau pat ba banaki klode dan ki ba kala penhap shika kendau Daniel prashpau hak po jong ka jingale persya ka jipit mai niam kala penyap bun ba ki protestan la ong ba ka bor ka ba uta unong sen shar ba le don bo le se ka thmu ban pen kelai ki por ba ya ka hukum Daniel nyo arpusan da ka baula weng bat bread no e ka hukum ka baar bat pen kelai ki sisa betan sya ka sisan de bat habangi kran shapang ka ni ngi sngo le si na do bangi dang khna ngi sngo shapang ka sabetan shapang ka sisan de ka si ka ba la shupen kala le si ngi shumut ba shupen kala da mano re mano le si Henry ya kan niru la kren la ong ba de ya tho lupa ba ki kham nyokor ya ka hukum jong ubrio ban ya ka hukum la ni ka man ga jong ublai bat kisale persya bat hangni ngi Shem kata ka dong ba kasi ha ka bible hi ka dei ha kasi sabatan la ong ba minta phiyo iba la pen kala sya kasi sande ba bun kila mane bat kira ke khot ya kasi sande ha ka jaka jong kasi sabatan namar ha ka bible ngi Shem ba deitang kasi sabatan ka baradon nado menshwa bat hadop mentaru kumjo bat phila ban puli hau Daniel nyo bat phra hadin jong kahima Grace lami ka we ka bor ka bayai ne hado ki por ki bakhado ka bor ayu kata ka balong kumta laj na kahima ro ya ka ba minta ka don ha ka bor le se ha kahima ro ma pa phi kran shpang kahima ro le se phintep ba manu ba sen sha le se manu ba don minta ya kata ka bor
wat la kam dei na kalyang kasan sha prathei balei ba kani kalong ka jing kai bran kam e shapang ki khubor ki lai angel bat kum jo ka jing ja ka bran kam e ka jing dei ba ka jing shisha kata ka ki jing kli mentang stem kasi ka basau ka jing bishar jong ka jing wat bnia ka e kata ka jing bishar jong ka jing wat bnia ka jing kai kelum ka bangila pulih ka kata yo kala syam ni ka jing kershan ka bakta man sim hap deng ki nong tho history protestant hadu ka po jong ka jing pethamai niam henry kam patja tat hadu ka jing mi jong ka jing kai william miller bat ka jing khi beriu blai jong u ka balaja ha ka basdang jong ka khat pras Syajar pras pa snem ha kaba yaki ar hajar lais pa si jonga jing bisa benya la syam bat wat benya la ong ba pila li se la da pidan ki kot anong ki jong pi la da piyo e kalat ben pe le se pila ban i hang toi ka jing draw ka badan shpang artli ki kalam hang to pila ban i shpang Daniel ka we ka kalam ka de shpang Daniel nyo bat ka we ka kalam kan de shpang Daniel lendong ka ba phra how Daniel nyo lendong la ong bala tho hang ni ka baning kong Babylon using met ba Persha jingim Grace labasa nang ta pa de la ong ru ba Rome ba mani blai thau la ni to umrat basa Rome la ni kata ka reng ka baret mano la ni u ei ta u bayang ya kata ka reng ka baret how Daniel nyo pila ban syam ya kata da pipet ba how Daniel prangin pe hang to ba mdan shu ka Babylon but e no e ka Babylon but hang ni pada ingin syam ba kandan setang kamit ba ka Persia ka ba yang ru ka Parsi langbrat Greece ulang so mo Rome ba mani blai thau ka reng ka tur hak hendau nang ta pada pila ban syam yang ka ju hi kumbalong hau Daniel nyo ka reng ka baret kiu shaneng ka kamut harom mano utala ni unong sensyal ni badon hakabor ban penyat lani ban sensyal ya ki brio ki ba nget ya blai lang ba kabor ka jong ubat da ka jing penkam ka bot ke jong u kumno ban kring ya ki ban mani lani ban nget ya ki hukum lani ya ki an ki rule ki jong u pilap ban puli hau Daniel nyok lenong khandai pakhat saw pra lenong khat saw apun riu ka ei ka belajar beneng kumbala keren da kini ki dekat le se kan bahala da fin puli ki bible ki jong pi hau Daniel nyo dekat ka bakhandai khat saw but Daniel pra ka dekat ka bakhat saw hadu apun riu tete thang to pinat puli fin syam ba ka ei ka belajar beneng kumbala keren da kini ki dekat Hadin ka po jong jing pen stam ben ya ka balakot no house nam sya jar nyau spa khandai pupra da ka jing sha kam ka jing sat bendi jong u pop daw captain jong usim Napoleon u ba ka teng u betia jing pen pau khat lai Daniel nyau bat pra ka bakren shapang ka jing bisha ka dei banja ha beneng ha ka ba ka jing bisha ka long Daniel nyau shipau bat ulawan we da kilo beneng kumu kun brio bat ulawan shauta ubana mendai gulong Daniel nyo khalai kani kadai ka jing bishar hakabala jia hadin snem syajar nyo spa khandai pupra bat shwa ka jingwan RCN ka jong Jisu bat nyo i hang ni ru ba kani kadai ka jing bishar kabala jia hadin snem syajar nyo spa khandai pupra bat shwa ni ngai ba kan saja shwa ka jingwan RCN ka jong Jisu nang ta pada kani ka jimbi syar Daniel nyo kaya dei bet bat ka jimpin khot ya ka jaka kentang ka bahau Daniel prakhat saw kini ki baro atli ki lenong ki akran ya ka chu hi kamat kamut kata ka lenong bah nyo Daniel bat pra kat kum Daniel prakhat saw ka pol jong kani ka kran hangi ka jimpin khot ya ka jaka kentang ka balong ka si jong ka jing suk ka balong ka si jong ka jing suk kadai haki ar haja lai spat li step ba ki jan met lani kisngi ka wei ka si ya ka wei ka snam kini kisngi ki thau phashi ya ki ar haja lai spa snam ya ka jing sedang jong kini ki ar haja lai spa snam la syam hau Daniel ka nong ka bakhandai bat ka dekhot ka ba ar saw ha ka ba ki nyu phau ta yo bani saw spa khandai pu snam jong ka jing thul pa la chatak lani otno na ki ar haja lai spa si
jong ka jing ipau Daniel khandai len nong bar arp sau khat ha jing shisha bun ki nong tho ki yo isha ya ki ara ja lai spa tali snem jong ka jing e thu lupa jong Daniel pra khat sa ba ka jing e thu lupa jong ki nyo phau ta yo ani sau spa khandai pho snem jong Daniel khandai len nong arp sau du arp nyo kum ki ar benta jong ka jing e thu lupa ka du khat ka ba buat jong ki nyo phau ta yo ka jing e thu lupa Daniel khandai len nong arp san ka du khat ka ai ka jing sedang jong ka ni ka por ba na kata ka jing mi no jong kata ka hukum ya ka ben thamai bat ban tei ka Jerusalem kani ka tarik jong kani ka jing ja ka long ka snem ka ba nyo jong ka jing sin sha jo usiem ata zer Ezra nyo la ne sauspa sam nyo escape da ka ba nyo shikmat ya ki arja lai spa snem ni poi hadu snem sha ja pras pa sa pusa ya ka ba slam hadien jo snem sha ja nyo spa hatra ba shwa ka jingwan ASEAN jong Jisu kani ka dei habau Jisu la rong shapok ka jaka kentang tam bat ulas dang ni ka kam ka jing sa jong u pen khoi ya ka jaka kentang hab neng pe ya ka jing pe idor ka jing puli jong ha ka si pen kre le si la ni dani ka nong ki jong ma ki yeng ki jong le sing la ban pe ki to ki dor ba ki la bu ang to ban pen shai shu shu ni ban pe hang to ka kam na ni ka kham tam e ka bakra ni kata ka ban pen khoi ya kata ka jaka kentang hab neng ka bau Jisu menta udan ti kasi ka basan ka jat jinglong kum ka jing thu lepa kadak parsi jong ka jing thu lepa na ka benta ka por ka bakhado kum ki to ki bala syam hau Daniel bat ki jing pa ki dan ya ka we ka jing pendap kum ka nuksa ulang sa mo usyam ya ka jing pendap da ka hima grace ka hima ka balong tang ka we la ban syam Daniel pra aku we hadin baro ka dukhat ka wan bat ka ya thu ki kerte jong ki hangi ti hadu kat no shu ngi kwa ka jing persai halor ka ni ta kari ka jing kli ka jat jing long ka bersham yu bril how ka jing shi ka jing jia la ne ha ka seng jong ka testament ka barem ya ka bala sham ha ka jing shisha jong ka history bat ka bakadau pat sha khmat sha ka jing shisha ka bakham kraw ka banja ka lawai ka jing padan kam ni ka jat jing long kum ka we ni ki rukam batai ka kadau show Jisu shaki nong tho jong ka testament ka batmai bat ka bala sham ru ka testament ka barem hi kanong yalam ka ba pen itho e ka jat ka balong bat ka bamlong ka long habau nong tho ula prasad man siem jong ka jing tho ku dawi ki nang ta la ong shu hang ni ba to ni puli na ning kong ka ren shi phau i we du khalai isi ni puli pindani ki bible pin pet ngan ong biang sa hisien kila ban puli haning kong ka ren ka lenong ka ba shi phau du khat ka ba i we hadu khalai shaka jingja ayu ka badan ha ka history ka ba pol kudau kat ba penslur ya ka balang ha koren kumno kani ka ya dei bat ni ha kini kisi kata kalong ka jingkili rangi puli ya kani ka dekat bible ka bala ai hang ni ba upol kudau kat ba penslur ya ka balang ha koren bat ka jingkili kalong yang ni ru kumju kumno kani ka dei bat ni kham tam ha kini kisi ba minta la ong ba upol kudau biang shadien shaka jing shisha jong ka history jong ki Exodus ban yalam shika jat jinglong halor kandong rem jong ka jing syam jong ki nong Hebrew handai ha ka rikla ha ka ni rukom upol pen i ba ublei bala persat men siem how Moses ba untho e kini ki jingja ula thmu ba kini ki ki long ki nuksa yangi bat kani kam dei ka bangin shu tho lang ni bangin shu puli ka ya ka le sing in ya klet no onda bangin de puli hendrei la ong ba ublei udan ka jing thmu ba kini ki long ka nuksa yang itu ai bangi ru in bot ikini ki nuksa ba ba bangi nang kum ne ban pen kre bat ya ka ba da yo i ya ka ba tho lupa ba ka ba jaman ta to ai bangin tep bat kum ju bangi nang ban pen kre ya kata ka ban sawan ngim tep ayu kan ja andre to ngin long ki ba pen kre kham tam e kisngi ki sawan ki jing pen stam bat ki jing ma ba kumta ki hikai pen story ki Israel ki bakan jaman sia mani le prasha ki jing pen shoy kat bangi em hakini ki singi ka ba khaddo la ong ba hakan ni ru phila ban syam ning kong koren shipau lenong ban riu dekhan la ong ba ka hikai ba pen story ki Israel bakan jaman sia am tang ki hendrei yang ni ru ka hikai ba kumno ngini le prasha ite ki jing pen shoy ngi nge ba bona ngi syam ka jing pen shoy ndei tang manga lani tang iwe argon re bara ngi ki breu ngi em ka perthai ka ba ngi dar shibun ki jing pen shoy ki bawan ka ji em jongi ki bawan pasiao le se ha ki tendong skor ki jongi le se bun sin ngi ngap lani ngin sa kum liat jing pen shoy ndrei
to ai bangin nam long kita ki bam tip rei to ai bangin long kita ki Kristan ki batip ijing shisha lang ba kani ka kelas ke jongi ke bangi pule ka balap it ho lupa ka balap it ho lupa bat le si ka ban saja bangin long ki ba husiar bat ngin long ki ba minat ban duai ublai khantam ba bangila ban le prasha ikini ki jing prasha ki babon ki bawan ki jing jongi ba malakasi nang don shushu hang ni ru ka ong ba ka baso tanat ki ai ki dukhat jongi hang ni ka to kat ni teli ba la ong bala puli kini dukhat harum ban tho ki jing pendep ka wei ka ba yadai ba ka wei ka bam yadai kum bala batai da jisu ba kinong tho ka testament ki ba thamai Matthias pila wan puli khat aran nong so phau ga dukhat kani ka kran spang lai si lai tho lupa ba u Jonah undon hak po jong dok ha bat lai singi ru ngitep o jisu hadin lai singi umi pat na ka jing yap ka jong o bat dia kata ru ni la tip lupa bala de tho u jisu ban sakha bat de tho lupa u ba an sa sha penyap nam ta ki pop ki jongi bat lai tho lupa ru ba sami pan ti ayung nang so artati na mar ba ka bible ka krani ka jing shisha bat ka pen iru kan nuksa yangi bai ka ek deb ja an saja shibun ki badang le se gi badang dan to a bangin nam ran den rei to ai bangin tip lang ba ki ni ki jing tho lang ba ka bible ka ba ublai kran shisha bangiru ngi nang ban long ki Kristan ki ba khamjan shu yu blai man la kasi phila wan puliru yo anes khat khandai lai pendrev ba pendep iga jing tho ka to ba ong shapang bakran shapang ga jing yap jung jisu nang ta yo anes lai khat sa khat san kum ba Moses ula kentiu yo besen hari khalau kum taru de ban kentiu yo khon ubrew khanang ba uta ubang ngai ram jat shu andre yo iga jing dem bam chukun to ai balang ba kani ga jing pule ga jong ngin tep ba hisen kasngi ando jisu unwan le se hanu ngi dan le se hatu yangi ngindan syakaliang jong no syakaliang yu soitan la ni syakaliang jong ublai damar kat ba kapor kadang dan kadang sa hangi lang ba kini ka kelas bangi pule to ai bangin tep ba ka jingwan asien ka jong jisu de se kan jashen to ai bangin long barbor ki pen kre ba khnang bangi ru ngindan benta kata kasngi ka ba unwan kat ba ula de pendap shibun ki ki dap jia ki snam ki balalet bat ki badang jia ru mentangi i shibun ki ai bat ki badang jiaru kunjo to angin long ki ba pen kre barbor ki jong ki yeng ki sam ki jongi nang tala ong ru shu hang ni ba la pila prakhat shapang ki jingle niam ka jaka kentang ha ka perthai ka ba tre kam kum ka jat jinglong jong ka jing thmu barak ka wei jong ka jing pendem kum bangi tep ba ki po men shwa la da don manu ki priu ki bale pop li si ki penyap de ki marat kum no ban map ki pop ki jong ki henrei ka jingi kai ka bangi yo menta pade ka dei shapang ba jisu don ha jaka ka ba kentang borongnya sat na menta ki pop ki jongi ba ngim nom la ban laj em la ni ban poi shebeneng la ni ba andan manu ban sat kho yang yen dei tang jisu ba dakasnam ka jong u ba an sat kho ya ki pop ki jonga ba ki jong phi khnang bangi la ban poi shebeneng bat kumbala kular ba andan ni kita ki ba ye ba ki ba sumar ki kum jong u andan bentalang ha kata ka si ka jingwan ka ba asin yung jisu nanta la ong ba kamat ka bakung san ka bangi dei ban yo i hang ni menta ka step ka dei kalong ka jing bisha na Daniel nyo ka bala jia hadin shi hajar aspa andre husnam jong ka jing penistam ben Daniel nyo arsan ka dei ka jo hi ka jing pen kho ya ka jaka kentang hau Daniel prakhat sa bat ka ni ka jing bisha ka beneng ka dei ka bayalam shisha ka jing seng jong blai ya ka hima ka babam jukut jong uha ka bakut jong ka history jong ka ni ka pathai ka basnusi bat ka belajat kumtangi doni kisaki ba don bor jong ka bible na ka bentar jong kam ka bakraw e ka baga jing tho ka labu au Daniel prakhat sa bat haba gi jing ja ki kdo kalong basngau tenat na ka jo ka por bat kalong ka basnusi ladangi kum ki Kristan ngi kam la de henrei ngim tip kita ki jing thu lupa la ngim tip kita ka history ka ei ka belaja bat ka ei ka badang ja mentali singi dan tang hapring jing lengo li singi dan tang hapreng jing sung shep tieng ngi ong balei ba kini ki ai ki jia henrei habangi puli pat ektin jong blai ngi sham ba ki ai baro ki jing tho la pendep bat ansa pendep ru kunju hato philong ki bala pen kre na menta ka jingwan ka ba arsen ka jong jisu kat kum kini ka jing puli jong i menta ka step kata ka ki jing kli ka jong aya phi bat ya la di ru kunju hato ngi na pen kre ka jingwan ba arsen jong jisu kat kum kini ki jing ja ba shen ansa syam shibun ki jing penstam ben ki Kristan to ai bangin klanya ki jing dua ki jing jing how blai man la ka por ni dwai par lok bat tongin sumar ki kum jong blai kat bangi dang yo kani kala benta ti to ai bo blai phui phi baro ki be snol ba kani ka class bat ngi scam bangin long kisaki ki ba em shiki be kum jo ngai kublai yai misri kenti ya kato kasabat kelas bat mentang ya poi syaka bakut tungin pai syaka jingrwai
ke number ke ba south pa arpulai but akhot andala dep ke jingruai akhot yai kong shong ban wan chakmat banuai pnuai Pendai miklik sijing duai, ku pa jengi ku ne pat agak bawai nak rat i kini jing sakri jengi kene ke stem rat rai bi i ni ai ke jingup ke buram seme ke bangi lala kan rat bi ban long kum ne kum bangi long bat ngil yos nge rat bi ke tin ke jong me wala ki para bangi ki me don lang hang nen re la ki jong gi ying ban ngila ban yos nge wi kene ke tendong jing sawa kum ta kan rat bi ni ai ke jingup ke buram seme de leng ba jong me rat bi ngila ban le kini ki e bara kum tra ngi ai ngi jing uburam ro kan rat bi kum mela la ban ai ngi ya gi jing hi kai kat kum tin ke jong me bi ngila yes nga kan ke stem na gi mission story bat kum ju ro na ke kelas da kan rat bi ai be ki be ki ba ngila yes nga na ke por ki na shong sa ka don nut ke jong ngi ban to ai ki to ki perlok per jor ki bias nga na lagi jong ki ying ro kin long lem rum kan ha ke jing it ba ke jing isnai ke jong try kan rat pan jong ban ai bun shong dap krai ya phir lang ru kum chu isnai ya ra pon rat bi engi ma bat kler ru sibun palat kin kang ke jong i mission hak teng mi jisu i pa na bro ta ta amen na benta ka jesang asin jungi tu ngine pash ke number ka ba life hosan uble u it ya ka birthday ka ba jabla habna jing penim ba krabu ai uterwa Jing it, you blame.
Namar you soy talu la job Blasius pa I can ride Jing Larry sa halor kapo Du grace ba utrai Aka jing it ba pala Jing it you blay yangi Nong benim hi uwan ban pa Ban ya bhagat bari Kublai shibon jing shimanta jong phi ha jing wai Kasngi ke jing syakri ki kentai kadai kasngi ke bakal pang ya ke balang sebende advantage baru asyik telup ke petai kadai kasngi ke bang aingu ya blay baulai hangi ya baulai hangi ya ke jing ai ke bang ngila mat pendon kam ban yate iwe ya iwe ha ke balang kamat pedang menta kasngi kadai syapang ke jing e ublay om day tang ya phi ban om day tang ya nga henry ke jing e ublay ke trei ha ki ke trei ha ki ban lengba ke jing em jongi ha kane kapor ngi priang sngoba ya phi baro ki bedan rungkan ban ngi sya ke jing ya syakri kerpang ha kane kasngi tu ublay undon rungkan ban ngi baro lang in pulis dang jengi mentang kalong na nukong Yohanes phật basau nhau du khat arma ko ong kumne ko heba i to ngin ya i paralog hi na ba ka jing i kalong jong blay te uwei pa uwei baro uba i lakha ya u na ublay ban itu ya u na ublay uta ubom i itu ya ublay naba ublay ulong kecing i ha kan ne lapan pau sina ya kecing i ublay hangi ha kaba ublay ulapha yala ukun balakha marway sya kan ne kapathai bangin ya im da u bangin ya im da u am kablanong kabasipau ha kane kalong kecing i om naba ngi la i mangi ya ublay henre naba u i ma u yangi bat ulapha yala ukun banlong kakuna na kabenta ki pop yangi ko ha ba i lada ublay u i kata kata ngi mangiru ngi dei ban ya i paralog hi om dan u balayo i ya ublay menuru lada ngiya i paralog hi kejing i jong u kala penjanai no yangi boleh sibun tingin ya jiros dang jingi mentang ngin ya phai pan sa ke number ka ba prapu khandai ngadon ulok Ngadon ulok akad ulok Shwama uyana uring duk sai jing it bahok hala di ubat yanga do jonga utes kamba dak sai jing it bom kuchu ngalong ujung jonga ngenta bat halakarta ngadon ulok shisha uya ban penim yanga om dei tang ba u ai jing im u ai
đi kỳ lòng chiều năm kỳ trong mi ngà đòn ulok akarulok baspun bashisha babha unang sela bastad bahok unang yada baklan bha na uba ichi shayanga ka ban pen klaryanga jing im jing yap ne ka du jok em bad ungan yai long long Pendam ki khali ha ka jing dua ko pa jung yu ba baneng ngai ngo eme ye baro ki jing ku ba ki jing it ki jong me halor jung yi iwei pa iwei ha ka ni ka perthai trai ha ni ka por nga dua na banta ka ni ka jing seng ka jong yi kham tam ka long ka bakar pang na banta jong yi ki kentei ha shitalup ka perthai ha ka balang 7-day Adventist namar ka de ka sngi shonjur jong ki kentei trai ai boring yi bangin im kat kum ka mon ka jong me ngadwai ru na banta baro ki bapang bastom topun ko no yaki atrai da ka kti baklan bor jong me nganget bat ngadwai hakerteng jisu bolong unong pen im bat unong siu spa jongi amen. Akan por ngin lum ki jing aingu kat bangidang lum ki jing aingu ngin yo ke jing wai kerpang na ide fi bat indri yang lama nama ya mela penrem yang lapriang ya mela kentan lala yo chingem ben semu em hangan nama me ya bat me mi pa yang lama Maya mela penrem yang lapian ya mela kentan ngala yo chingem ben semu em hanga mar me ya bat me mi pa chingem la bam la batai Musim lajing eme ai Singit pulang amadika Nungat men ya me banla Hajing em junga Melong bapulang Yang lama Maya mela penrem yang lapian ya mela kentan ngala yo jingem men semu em hanga namar me ya bat me mi pa Singit pula bam la batai Musim lajing eme ai Singit
Jangan melang ubah pelang. Tungin yarwai jingkar kuno blengio. Jingkar kuna ublengiyo, tungin angu ya ubaro, ya ropiruki angelku, yuk bakun banmen simbakun. Amen. Tadi kapor ngi dua ada mentah kerja aingu ijangi. Kukpa jubab neng jisu bi isesin par aingu mene kapor. Bamila aingi sakwe pat kalat bengi snoi ke kubor ke jong me ten reish bentah ni kapor ngaduai namda kini kerja aingu kiba ngila lum mentah kasngi temen kerkuye ki kamtam me atrai ngi we pi we ki balano kelut kamtam kat ki balala atrai kerja kerku ke jong me ba ki lap pen pai pat shami tepen kam ya ka kerku pen kentang ya ki kamtam bakin yalap ban ra ka gospel ka jome ka leng lak perthai ka khui we pi we ki bala ban ai ba ki bamla ban ai ngi skem don apreng shibun ki jing kerdo lagi don ki yeng ki sem jong ki ru le se don try shibun jing kerdo kim la andai to ka khui ki ba ka we ka sngi kin yo ka jing kerku ba makiru kin la ban krishan ya ka balang lang ba ka jing no sinyang ka jong ki lang ba ki jing kerku ka me the jing em ka jong ki we pi we to ma kerku ngi we pi we ba lang ani ka por teng jisu ngadwai amen. Boleh sebut ya imi sendiri bar idefi itu jeng rai mera lai hengim tasngi tementangin yo sengopan ya ke kubor na imi sekhar peran. Kalong galat ka bakrau sai sisin pat yangi ngila poi ha kani ka sngi ka jing shakri ki kanthei kumala pan pau da inong yalam bakadai ka sngi ka bakar pang ka balang jangi shitelup ka perthei ka kubor jangi ha kani ka sngi la tho da I hither Don Small, Director Jongga Women Ministry Department General Conference. Di shua begini ya syakhamar tungin pendem ya khli ha ka jing duai man pan bor na uman sim. Ko khpa jingi bah beneng ha kani khlimat ngi wana khmat jongmi shua begini osngawi ko bor ngi khtin jongmi ngi duai bu man sim jongmi unya lai loi ha pedeng jongi pan play ki jing mut jing perkhat jongi begin yo osngau ya ka sur jongmi bar begin yo ki jing mentoy na ka khubor ka bala pengkre na ka benta jongi barok ki banget ha shitelup ka perthei tus ngai unji khot karpat jongi na bai kining ipa na kerteng jisu amen. Kamat pedeng jongi menta kasngi kadai ke jingit ba phala ukris ka penki yangi syaban stangai khubor don katu kat ne teli ki jingkeli kumno ka jingtip jong phi ya ukris ka walam ya ka jing pher ha ka jing im jong phi ha to don ka jing pher ha phi menta usnem ban ya ka ban chim snem ha to ka jing it ukris ya phi ka penkala ya phi langa kli ki breu ki ba jantam bat phi ki ba hayeng ki ba sem jong phi kin ong ayu shaphang jong phi kini jing kli ki la ban long ki ba yangi ban jubam Hinrei ngi habban jubab iki marwei upol utho ha arkoren san khatsau na baka jing e ukris ka penle yangi ka penlong banle ya ka e kidon ki jingkala ktin ba pher khamtam ha ka phareng na ka KJV on constrained us penle yangi na ka New King James Version compels us penshlor yangi na ka English Standard Version controls us mut ka jing e ukris ka te lakam yangi na ka Amplified Conversion translation controls urges and compels us to mut ka jing e ukris ka te lakam ka penslur bat penmon yangi na ka Message translation pat ka ong moved us to mut ka jing e ukris kala penki yangi kiktin ki bakhlain bat ki badon bor bat ki bakit jingmut bat shongkhia kamut ayu ya ka ban penlong yangi ban le ban te lakam ban penshilur penmon bat ban penki yangi ka jing ka ba kupno kani tungin ya pe ya ka wei ka jing thu khana
Kani ka jing tho khana ka dei shphang ka briu ka bakarteng Susan ka badon lai pusan snem karta laong ba kalas dang bandan ki jing tho ki khmat jongka bat habaki doktor kimla shuban sumar kala matla sendan ti onda kala du ya ki jing yo i jongka kalong ka ka ba ya ka ban pediang ka ba ya ka ban im mi ki jing im ba man ka sngi jongka menta kamla shuban yo i ya ka ru kamla shubani i wat tangi kadur khmat jong ulok jongka ubakarteng umak man kasngi kala jukli balai kani kala jia hanga kelas ngau si kelas ngau bitar kelas ngau dam bat kelas ngau syam jing shibon ya kani ka jing do no jongka ya ka jing yo i te ulok jongka umak ru usngau si bat usngau sen ya ka ya kani ka jing do jongka bat ka jing ya le jongka ba man la kasngi ba kumno kan la ban im ha kani ka rukam ka jing mat la unong kumno un pentengan kumno ya ka un le ayu na ka benta jongka khnang ba kan sngo shngai kan sngo scam te namar ba kasusan kan le chanu ru kamla ban le deladi don kam nong yalam kamla ban khi tana jaka shong ru kalong ka ba ya ka bari umak ru kumju te chanu ba ka le hab don be nong yalam ya ka bakan ya bakan yeng te long ba ka hab ban le tre ru ha ka ju ka por te umak ula ju lej bu ya ka o ju lej shaw ya ka bat onda lej bu ya ka o sa lej pat jing tre jong u te kan ni kalong ka ba ya u bat ka jing lut ru kum ju te ha ko ka sngi ula ong ya ka ba ka dei ban lej hi sa ka jing tre kan shim hi ya ka bas bat kan lej hi kan ni kala pen bitar ya ka bakal ong kum no ngan lej ngan shong bos marwe ngamat la kala la yu kum no pi mudur bangan tip shano ngan lej ngasngau kumba pila ino yanga habaka krani kini kentien umak ula ngau si bat ula ngau pai do anur shibun namar ba utip kahaban le namar da ujai le ulai yaka kum ni le ibu man kasngi unnam la slem te utip ru bal da kalej hi marwei da kasdang man kan samlin ban kanom shem jing te long ba ka to kan sngi ula lej bat ka ula bataya ka kumnu ba ka dei ban lej banwan badha ka ju ka poru ula yarap ya ka bakan long perlok batu driver bus ti ha ka wi ka sngi ka susan ka langej bakan persang ban lej hi daladi sa jing trei bakan shim hi ka bus nang tab umak un lej hi la ka jong sa jing trei khnang ba kanom lut ka bai lej bai wan til ong ha ka sngi mande shwa bakan mi na yeng kala kedup ya ulok jongka bat i ko bakam kwa shban pelaje u hinrei kala pelaje u bat kala kiu habas nangta kala shong habas bat kala persang hi ban lej marwei te kum ne na kawe ka sngi kawe pat la poi Monday Tuesday Wednesday ka kiu hi habas ka lej hi office kala sedang ban melin ya kata ka jing lej jing wan jongka klem don dong yalam te man la ka sngi bakal lej ka sngo bakala nang ngau shilur bat kala tip hi kala nang hi ban lej daladi tela ong ba hagawi ka step por baka ai by bus yo driver ni driver ong ya ka ni nga bishni ya phi ta kasusan kam ngau tikna ken driver Ukraina ka ne Ukrainian no mar ka mudur manu ha perthei ubreu ban bishni ya ka breu ba matla ti namar bakam sung thu balai no driver ong gumni ti kala kli u phi mut kumno ba phi ong ba phi ngau bishni yanga te driver ong o nga tharai phin ngau kemen phin ngau tenat bha namar ba ya phi la ri la sumar la pen bet pen biang ba kumta ter don nong pe ya phi te kasusan kam su thu kan gamut ayu ni driver habo ong kumta te driver ula jubab ula bataya ka ong ba man ka step mentala shita yau tam udan be juwe u briu u ba yeng hang te hasurok bat u pe ya phi por ba phikiu habas bat por ba phi hiar na bas ban un pej ru kum no ba phi cross ka surok marwe bat hadu ba phin da rung sa ka office jong phi u pej ya phi banang taus ai flying kiss ya phi banang taus alik no tiu ong phi dei sisa ka briu ka badon bok te hang ni ka susan kelas ngau thu ba ulok jong ka wala do lej lang bat ka ka bos ru hinrei u pej na jngai u but din u penti kena baka pois ka office jong ka baka nam hiar kulumar baka nam pois ki i jaka ba kam tip shanu ka poi te kelas ngau dap da ke jing kemen bat ke jing ngau kta ka dot nut namar ba kam sim perpoi perkhat ba ubak man ka step
uli up ba yaka kumta ha ka jaka trei jong ka ban pe yaka ba ka poisa po office di kala sio shisha ba ka dei ka brio ka badon bok namar ba ulok jong ka ula aya ka ya kata ka jing ai ka ba kham koridor ban ya ka jing yo i kata ka dei ka jing ai jong ka jing e ka ba phla ka jing e ayuk ba penlong yu ne u brio ka ba penmon ya u ban pej ban ri ban sumari ka lok jong u ha ka ni ka rukam ka dei tang ka jing e jong u blei ka jing e ka ba phla Henry ke jing it u blei yangi ka long kham phala bane ke jing it u mak ya ka susan ke jing it u blei ka penlong u ban pha ya u khun jong u sha ka ni ka perthei ban yap na ka benta jongi khnang bangin yo ya ka jing im bom jukut u yones u senran u ba it e u la tho chapang ke jing it u blei ha ka sithi banang kong yones sao lenong ka basau do khat bhanyeu do khat ar ko mala pulis dang hangni u batai ya ka bor ka jingi u blei ka batrei hangi u blei u khat yangi iwei ban sa me ka jingi jong u sha ka perthei ha ka jing sakri ki kan thei ngi ong khata ya ka do nut bat kot sha ka perthei ka kan tin khata ka mut ban khata ya ki to ki badon kam ya ka jingi u blei hinrei namar ki jing e bat jing e sham jongi ngi ya kan du ha ka jing em jongi namar ka jing ya le shimet bat ki wei ki daw ngim la ban don ya kata ka jing e ka ban penlong yang ngi ban ya sam bat ki we hinrei la daw bleu im hangi man ka sngi ngin don ya kata ka jing e nang kong yo ne saw hinyeu ngi pule ba ka jing e ka dei na u blei u dei ka telong ka jing e la don ki wei pat ki ja jing e kata kam dei ka jing e ka ba shisha nang kong korin khat lai la nong ba khat lai ka ai hangi ka jing batai jong ka jing e ka ba shisha ka long kumnu upo lupen dan kami kini ki ktien ban batai ya ka jing e ka ba shisha ka yai sha slam ka lesbon kam ju pi hun ka yai sha ai baro bat kam ju du no sumbhai puli hi hayeng e kani galan nong ba phin kham su thu ya ka jing batai jong apostol paul shaphang ka jing e le se don nangi bala ban perkhat kumnu ngi la ban e ha kani gurukam ka jubab kolong tang u blei ken u bala ban e bat ngi ru ngi la ban e kumni la dau im hangi ngi te ba u blei u la ban e kumni na mar ha u jeremaya lai pu wei lai u ka ong shisha ngale e ja pha da ka jing e bom jukut namar kata da ka jingle e ngala khring ya pha compare kumnu ka menor jongi ka long ka jingle ba man ka sngi jongi bat ka pop ka jinglong bom yai ne jongi ha ublei hinrei ublei u yai e yangi shimen ino yangi u yai khring yangi shaladi bandon ka jingya dei ba jan bat ublei ka long ka badon kam yangi ngin la ban e yakiwei kumba ublei u e baro yaki balakha hakalong yeng baken jabeneng kilong hakarukam bakerpang shipara ha ukris kejingi jong ukris ka te songlang yaki dekhot kalong yeng jong u bat chanu bangi pen pau ya kata kejing it kejing ya dei baken jablei kan pau nengkong yone saw nyeu ko ong ti wei pa wei baro u ba it lakha yu na ublei bat u itho ya ublei sngabi kini kejing sot na kejing tho jong Mrs. Ellen G. White umen sim ke jingi thu lapa ublei so bha ban yo i ya ubril ba un pe tang ya ke jing don kam jong u bat bu u khap rep yela ki khmat sha ke jing sneu bha jong ki wei ke jing ye ublei ha ka do not ka dei ka po lew jong ke jing e sha ki para marjan ke jing e jong a ya ublei uyones ukren da ka ba ben ha nong kong yones saw nyeu hani ubata yangi banya it iwei bat ubatai sha ya ka jingla ban it kumba ublei u it bakawan na ka jingtip ublei uang biang ya ka ne hak da khat ba phra hinri hak wei pat ka rukam khnang bangin pelle jingmut ban sngo thu hangni la tho uta ubom it i thu ya ublei til dangim la ban pen i ya ka jing it chiki para briu jongi kumno ka ngin ong bangi it ya ublei ubangim yo i Tehani ubatai sai bala dangi ia ja ublei kata kajing ia jongi ublei kan pau kan
syaki para beriu ki para marjan marpa bat ki bangi kendo man kesingih ka jing le jing wan jongi kalong ka pasai na ka ktin ublei bat lada ngim e ya ki wei ngim e chisha ya ublei lada ki bran saudong jong nga kim yo iya ka jing e bat sngur bat bashisha jong ukris ha ka jing im jonga te kata kamut bangam tip ya ublei ngila bandai kita gi balai tista jing ya seng gi ba ai gi jing kan show ngi trei ka kam jong ublei ngi sakri ngi arab ha ka balang henrei lada kiwei kimla bar yo i ya kata ka jing ye ublei ha ka jing im jongi kamut bangim tip ya ublei ngilong ki baja lada ngim don ne ka jing e jong ublei mudur ngile shibo ne kini ki ai henrei ngi danglong ki baja omdan na pedeng jongi ki bakwa banlong ki baja henrei baro ngilong ki baja ken lada ngim don ya ka jing e jong ublei ha ka do nut jongi ngakarpat ha ka ne ka por tungin yit bnya i ki do nut jongi bat karpat bat panbor no ublei ban walam ya ka jing kala ha ka jing im jongi ka jing e ba phala ublei ka e ka jing pensisha ka bangi don ya ka jing e ublei nangkong yo ne sau khandai ha ka ni la penpau shna ya ka jing e ublei hangi ba ublei ula pha i lo khon bala kha marwei sha ka ni ka pathei bangin yo im da u yo nes ula ban ya ka jo ka jing mut bat kham shai ha gospel yo nes lai khan riu tung ini ong langi kini kedekon kedai ke bangi tip lut baro na ba ublei u it kata ya ka perthei bat ula ai tino ilau khon u balakha marwei bau ei ru u banget ha u unam jot shu hinrei un yo ka jing im bom jukut ka jing e bom jukut ublei yangi ka penlong ya u ka penmon ya u ka pen snau bha ya u ban ai ka jing knya ka bakrau na ka banta jong phi bat jonga kata ka jing knya ka baula le da ka jing e sacrificial love ka dei ka jing e ba phla upol u ya thu ba ublei u la jet yangi ha u men ba ampat pen shong nong rim ya ka perthei kata ngi la ban la ba Ephesus iwei sao tu perkat shwa bo anpun yangi ha ka kpo ka kami jongi shwai ki baro ublei la perkat lepa ya phi bat yanga ke jingi jong ublei kala sedang shwa ba ka pop ka banengkong kan sedang namar ka jing thmu ban pen im yangi kaladon ka ni ken ka dei kata ka jing e ka ba phla ka message len jiwait ka ong ka ka bangi don kam ka wei ka bangi don kam yangi khnang bangin yo diang ya ka jing map jong ka jing e ublei ka long ban tip bat ban nget ha ka jing e ka ba udon na ka benta jongi kata ka jing e jong ka jing map forgiving love ka dei ka jing e ba phla namar ka jing e ba phla bat ba map e ublei yangi lakmi lanti yangi kum ki banget bangin pen i ya ka ni ka jing e shakiwei uyo ne supen kan mau yangi nangkong yo ne saw khatwei ong ko heba e da ublei ula e kum ta yangi mangiru ngi dei ban e para lokhi ka jing e jonga ya kiwei habangi perkhat ban e ya kiwei ngila ban dan lani syam shibun ki daw tongin pe ya ka nuksa shibun ban tai plit sayo ban le thet so phe i shibun ki so apple ki so pomegranate let's say ki so phe ki so nyamtra so ping so phan ban lada pinjit na kitu ngathrai pinjit yau so ping namar ba kawai kalong ba pila ban shim kilo lani siteng kilo kat ba phikwa bat kawai pat lada phi ba marwe yu so ru pila henrai lada phi ban thet yu so phan phi na perkhat arsien marulong ba bit thet nang ta u he ban ba marwe phimla phidan kam hat le si san ngut han rengut ban bam te kandon ka jingjit hang ta phinjit yau tau ba kham bang ba kham thiang ba kham ba itanat ka dur bat uba phimon ti kalong kum taru hab ka jing ya dei jongi ka jing e jongi ya kiwei teng teng ngi pe ya kiwei ngi da jit ya nongin e ya nongin long prolog ya nongi mon bat ya nongi mon teng teng ngi e ki breu oi te ngim kwa ban long prolog bi don ni kini ka jing melin ilong i bukum ni ilong i bukum tai bom sngo tanat i ka jing long ba teng teng o ba i te ngim la ban ya sngo tho ban ya kren kidan shibon ki daw ki ba ngi jit e ki breu bat ngim kwa ban long prolog la ni ban pen i kata ka jing e jong ublei hen rei la da ngila ban long prolog bat kitu ki ba
ki bakiwei kim sngau tenan ublei ula ban pendon kam yangi ban kata ya ka do nut jongki ta ke ke jing duai baman ka sngi jongi hato kadai trai tu pen kelai kiwei ni kumdongi duai trai tu pen kelai yanga habaki wei ki pai changi hato kyo i ya ka jing e ka ban pen kelai ki hato kyo i au jisu hangi habaki pai changi ki dei ban yo i ya ka jing e ka bala ban te lakam ka ba pen silur pen mon bat pen long yangi ban e ya ki wei lada ki long ki ba bhadur kumu so ping ni lada ki long ki ba so kru so kram kumu so phan ka jing e ukres hanga ko ki parlok tos ngau tho bat wat langi long ki ba sneu dor la ningi don ki jong ki jing long ni ki ba ki wei kim ngau tenan ublei ula ban pen kalai ka do nut jongi bat ngin long ki jing thau ki ba thamai ha ukres ar koren san khat nyeu kum ta la da wei ru udon ha ukres ulang ujing thau ba thamai ki ei ru ki barim ki la do no hakmi ki ei ru ki la jialong ki ba thamai ngi dei bandan ha ukres balai ha ukres namar ha ukres ngi don ya ka jinglong hok ka jingmap ya ki pop ka jing im bom jukut ka jing kemen bom jukut ha ukres ngin long ki jing thau ba thamai wei yu tau jing thau ba thamai ni ka jing thau ba thamai hatu ka dur jongi kan kelab ha briu bane ka bengilong ni ka ba syapo jongi kan kela ka jubab ka long hoot ka jing kela ka long syabar bat syapo ka ba syabar ki briu kin yo i ba ka jing long jongi ka la pher ki kam ki jing le ka jing kemen ha ki dur jongi ka ba syapo apan ka jing kela ha ki do nut bat jing mut jing perkhat jongi habangi don ha ukris ma uru udon hangi bat upen kela ya ka jing long jongi bat ki briu ki yo i ya ka ni ka jing kela ken ka jing long barim kin ja no ngirungin yo i ka jing kela ha ka jing im la jong ha ka jing ya dei bat ki wei bat ma ki ru kin yo i ki wei ru kin yo i ka ta ka jing kela ha ka jing im jongi habangi don ka jing ya dei ka bajan bat ukris ngilong ru kinong yo diang ya ka jing e jong u ka ba ula the hangi kata ka jing e ka ba pen thamai regenerating love ka dei ka jing e ka ba phla ka ba ya sam ya ka jing e u blai tang ban shur yo diang ya ka jing e u blai kam biang menta ngi la yo diang ngi dei ban ya sam pat ya ka shki wei ka jing e ka ba u blai ula the hangi kapenti kena bayangi la jit ban long bat bangi long ki ba kordor hakmat jong u da ka baya same ke jing e u blei bat ki wei ki ru ki tip ba u blei u e ya ki bat ba ki long ki ba kordor hakmat jong u kata kan long ke jing kala ka ba kraw ha ka jing im jong nu re jong nu ki bala ngam jelop ha ka jing sngaw long pop ha ka jing babe ha ka jing sngaw si ka jing sngaw dam jing sngaw kenja jing sngaw do jing kermen bat ka jing bom yo ya ka jing map bantip bo ublei u e ya ki kumba ki long bat bo ulai yap namar jongki nang ban pen em ya ki kan wan ra shibon ka jing pher ha ka jing em jongki bat ngi dei ki nong ai jing kemen ki ba ublei u lejit ban wan ra ya ka jing e jong u ha ki khon jong u ki ba don kam kata ka jing em ka ba pen kala da ka jing e life changing love kadai ka jing e ba phla ka kam ram jongi kadai ban im ha ka jing e u kris ring man sim jeliu ha ka jing e jong u bat ban teng shain da ka jing e ha baro ki badon saudong jongi kalat ka ba kraw ka pli ha khamat jongi ngi dei ban 3 minut ha ka ne ka khper jong ki man sim khnang ba kin phu itanan ha ka jing khoj jing thiang bat jing ubi ki khtin jong ka jing e jing subun bat ki kam ba bha jongi kan khata ya ka jing im jong ki wei tungin ya puli nang kong yo ne saw shi pho hodo khat ar kani ka long ka jing e om na ba ngi la e mangi ya ublei hin re na mar ula e ma u yangi bat ula pha yala ukhon ban long ka kuna na ka benta ki pop jongi ko ha ba e na da ublei ula e kum ta yangi mangi ru ngi dei bani e paralok hi om dan nu balayo i ublei menno ru ladang ya i paralok hi ublei un yaisa hangi
bat ya kata ka jing e jong u la penjanai no hangi ublei ukhot yangi iwei pa iwei sha ka jing im lang ba ukhon jong u Jesu Christ ukhot yangi ban IT ya gi jing im jongi thnang ba ula ban im hangi ukhot yangi ban penlut por bat u man kasngi thnang bagin yo diang ya men sim ba khoj bat ki jing ai jong u ka jing ye ju blei ka penlong ka te la kam ka pen shilur ka pen mon yangi ka jing ye jong u ka pen khi yangi ban thrang ban kala bat ban yo long u jing thau bat thamai u khot yangi ban long ka wei bat u bat ru bat ka balang jong u kat bangi kener isabaro ki bangi akan du bat sakitu ki badon kam ya ka jing ye u blei ha ka jing em jong ki hoj ko ki para kan thei u blei u khot yangi man kasngi ban pediang ya ka jing e jong u bat ban ai saki bangi ya kan du te namar kata u blei u don kam ya ki kan thei ki ba ai ti lut sha u man kasngi ya ki kan thei ki ba ye ya u bat ki ba kloi ban ai ti ya ka jing em jong ki kum ka jing knya ban yaro ya u blei ki kan thei ki ba bu nung kong shwa ya u ha ka jing em jong ki bat kata kamut hashwa ulong hashwa ki khun ki ba hayeng hasem ki paralong ka kam ka jam bat baro nung kong e ya ublei don kam ki kan thei ki ba pule ka ktin jong u bat ki balaya lam da u mansim ba khoj bat ki ba kloi ban shakri ya ki wei kini ki dei ki e ki jinglong ki ba ublei ulakwa nangi ki briu jong u lada phikwa ban long kum ki ta kan thei ki ba la pen khi da ka jing e ba phala ublei to yeng lang bat nga bat ai ba ki wei kin yo i ba ublei udon kan hon shi pai kan thei ki ba kloi bat mon ban le bat ban yasa me ka jing e jong u sha ka par thei baro ka wei Aingo ya ublei ya ka kubor ka balawan shangi ha ka negasngi to ngin le ya ka e ka bangi la yo sngew ngin long ki ba ai ti lut ngin long ki ba trang ban tre ya ka kam ublei bat ki ba mon ban shakri ya ki wei kner sha ki donun bat kot sha ka perthai kata kusibun taman ngin yo ka jing rai penwai ka ba arspa khan nyo ku mu Jesu ngakwalong Ngeu ba birthday yang aki panga kwa long kum Jesu yang ada lei ken om la nga kwa long kum Jesu kum Jesu nga kwa long Juna
pa jengi bahabaneng ha bawai no jing selok jengi ha kani ka sngi ai ngu ime ka khubor ka balawan shangi lang ba ka shakri jong mi lang ba ka jing yalam jong man sim ba khuj ngi duai men don kar ban ngi bangi la ban kan mau yak ei ka beng la yo sngo bangin le yak ei ka ba ka tin jong mi kala hikai ngi bangin ben i yak jing e jengi shkiwei pat bat bangin trei ka kam jong mi bat irap ngi bat pen thamai ki jing im jangi ngi doai na manta jung ki long kami baro haki balang ba pher ki ba shakri ya ka balang ha ki rukom hadu ki bor ba kila bat kita len ki ba kidon hakani ka por ngi doai na manta ki ba pang ba stom ki ba don ha preng jangi ngi kan mau i kong som yangap ngi kan mau i kong mon kharmo plang ngi kan mau i kong balari bala ngikan mau ikong Melinda nong si ngikan mau yu dami yang ngap rukum ju kibran ha kajing shitom atrai metip ikajing shitom kajing yasham kajing im jongki metip ikajing sedang jong kajing shitom jongki bat milong nong penkhia bakrau tam tingi IT ki kiti bakrany bor jong mi namar omdon ke air ru ka bamla bat mi tikat baki sumar kat baki i shim di eki dawai tu kerku iki jing sumar bat tu pensyat no eki khnang bikila ban yo kemet basyat bakoj khnang bikila ban syakri yami khnang bikila ban trei ban khata bat kum ta ter i aingo yami atrai iki jing kerku jing pha baro mena the ki jing im jangi kat bangi mi no nang ni ngi dawai man sim jong mi no kat bat ngi pensyat bor ngi bar ngila ban im mi ki jing im kat kum kamon jong mi bat kham tam ban pen i ke jing e jang mi shaki wei pat ki baradu jing kermen bat shaki wei pat ki bom pat tip yami ban ai ke jing em jang i kan pen kala ya nur le ya no kila ban wan shami bat ban long ki khun jang mi khnang ba ki ru kin yo laj im lang ha ki hima jang mi tutus ngau ji khot kar pat jang i ba ma jing pakala jing palat ni sham ha jing im jang i bai ki ne ngi pan ngi dam kar teng jisu amen.